Ha kane ka janmiet ngin ïa phai sha kawei ka khubor kaba ngi kyrmen ba kan long ka khubor kaban ktik ïa ka jingmut jingpyrkhat jong kito kiba don ha ka bor. Ha kine ki sngi kiba mynta, ka jingïakren halor ka education policy ka dei ka phang kaba tnem bha. Hynrei ka jingkylli mynta ka long ba hashwa ban wanrah ïa kata ka policy, sa katno ngin dang ïohi ïa ka jingsep ei ka rta pule jong kiba bun kiba don ka jingangnud ban pyndep ïa ka jingpule bad ban pynjanai ïa ki sap kiba ki don. To ngin ïa phai shipor sha kane ka khubor. Ha kane ka taïew u PCN u la ïakynduh ïa uwei u samla lut ha ka shnong Manai ha ka dong Nongktieh, kaba hap ha ka Mairang constituency ha ka district West Khasi Hills. Kata ïa u Lamphrang Warjri, u khun phrang sngi na ki saw ngut ki khun jong i Kong Phirdalen Warjri bad u Bah John Rapsang. Kane ka dei ka longïing kaba im da ka rep ka riang. Hynrei ka ïoh ka kot pat ka long kaba duna bha bad ka jingduk ruh ka ban bha. Saw ngut ki khun ban kyrshan ïa ki ba kin nang kin stad kam long kaba suk ïa kane ka longïing. Kumta ban ailad ïa ki para ba kin pyndep ïa ka jingpule skul, u khun phrang sngi jong kane ka longïing, u Lamphrang Warjri, u la hap ban sangeh noh ka jingpule skul jong u tang hadien ba u la pyndep ïa ka klas 8. Nga skur shuh te ka long ka daw kaba ha ïing ym don ba peit mar nga dei khun nyngkong mar ha ka jingduk jingkyrduh jong ngi. Te ha ïing ruh i mei i pa ym lah shuh ban kyrshan ïa nga ba ka skur ruh ka la heh. Te tang pap noh. Khlem phah skur shuh te sa namar ba kata ka jingkyrduh kein ban phah skur u la lait na poh Nongbri tu skur ba phah ei. Ta ban leit ha kawei ka skur wa la hap siew ong. Kata kein shem jingeh. Nda leit sha Mairang wa ka bai kali ka jur ong ka heh ka bai kali. Leit 40 sngi te ka la ktah ong. Kata kein ngam lah shuh ruh ban phah skur. Ma u ruh um kwah shuh ruh ban leit skur nam u ïohi na ka jingkyrduh na ïing. Kaei kaba la khring ïa ka kynhun u PCN ban leit rung ha kane ka ïing? Ka dei halor ka sap kaba kyrpang jong u Lamphrang Warjri, ha kaba watla um shym la ïoh lad ban pyndep ïa ka jingpule skul, pynban u dem minot thop ban pynjanai ïa ka sap kaba la ai da u nongbuh nongthaw ha u. Khlem da don mano mano ruh kiba hikai ïa u, une u samla u don ïa ka sap ban shna ïa ki tiar electronic kiba bun jait, kumjuh ban maramot ïa kiba la sniew, kum ki tiar tem jingrwai, ki radio, bad kumjuh ki mobile phone. Ha i kamra iba u ju treikam, mar ïa rung lah ban ïohi ki mobile phone kiba la rim, ki circuit ha kaba u ju pyndonkam kylla ïa ki tiar kiba dang long, bad kiwei kiwei. Ha kane ka jingleit ring dur da ka kynhun jong ngi, tang hapoh khyndiat kynta u la lah ban shna pyndep ïa kawei ka tiar tem jingrwai, ha kaba lah ban tem jingrwai na ka mobile phone lyngba ka Bluetooth, u pen drive bad ka radio. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. Te tang nyngkong te nga leh ïa kine ki light. Haba nga shem ba kine ki light ki long, te ka wan ha ka jingmut jong nga. Te hadien hadien suki suki nga shem ïa kine ki circuit, ïa kine ki motor, ïa kine ki LCD, ïa ki mobile, ïa ruh, ïa ki tape, TV. Ta. Ym ju shong ïing re, shiphang arphang ha ïing, mar ïa dep bam ja. Da leit trei kumne la dep wan trei la shong to ha sem ong. La am ban shna ïa kito ki jingshna. Nga nga ithuh ba une u am shna. I pynmih noh brenda iwei kein namar i long ruh mo ha ïing. Ym ithuh ithaw ruh ki tiar ki bym ithuh ithaw shane shatai. Te pynshna noh ti sem khyndiat kein ba un shong noh hangto marwei. Mynmiet u lah ban shna, mynsngi haba ïoh por kumto u lah ban shna. Nalor ka jingshna bad jingmaramot ïa ki tiar elektronik kiba bun jait, u Lamphrang Warjri u ju pyrshang ruh ban shna ïa ki kali jingïalehkai jong ki khynnah, kum ha ka dur jong ka bus, ka trok, ka jeep bad kiwei kiwei. Ka rukom shna ïa kine ki tiar ruh kam dei tang ban shu shna pynwandur ïa ki. Hynrei da kaba pyndonkam da kajuh ka buit elektronik, u ju pyndait lang ruh bad ki tiar ki tar ban pynmih bording ha kine ki kali. Na pdeng kine ki kali kiba u ju sngewtynnat ban shna, kaba kham pher na kiwei ka dei namar ïa ka kali kaba u la shna ha ka dur jong ka jeep. Da ka jingmutdur da lade hi, da kaba pyndonkam da u motor, u battery bad kiwei de ki tiar, u la lah ruh ban shna kum ïa kiwei pat ki kali kiba die ha ki dukan kiba rem dor. Da kaba pyndait lang ïa u joystick ban pynïaid ïa ka kali bad teh lakam ïa u steering ban pynkhun ïa ka kali kat shaba u kwah ban pynïaid ïa ka. Haba ka wan ha ka jingmut jong nga ban leh, te nga leh la ka leh kein. Nyngkong nga shna shuwa tang ïa ki light, kali ba meh tang ki light. Te hadien nangto nga lap ïa ki motor, te nga lap ïa kito ki speed to kiba long thread, te nga lap ïa kito ruh, te nga leh ban shna kein, te ka long. Nalor ka jingdon sap ban shna ïa ki tiar elektronik kiba bun jait bad ban shna ïa kiba la sniew, u samla Lamphrang Warjri u don ruh bad ïa ka sap ban draw dur. Hangne phi ïohi ba u dang pyrshang ban draw ïa ka dur jong u hi da kaba peit thuh na ka dur ba la dep shon ha ka mobile phone bad ïa ka dur jong ka para jong u. Lyngba kane ka khubor kein, haba ngi ïakynduh ïa kum kine ki riew don sap, katno ka jingsngewdiaw, namar ba kat ki sorkar kiba wan kim ju klet ban kren shaphang kata ban kyntiew ïa ki kam pynroi, ban kyntiew ka koit ka khiah, kumjuh ïa ka pule puthi. Haba ïakynduh pat ïa kum kane ka longïing, ka jingkylli kaba ha khmat eh ka long ba hato tang namar ba ban ka jingduk, balei kum kine ki riew don sap bad kumjuh kita kiba thrang ban pyndep ïa ka jingpule ki hap ban ïapeiñ noh ka lawei ba phyrnai jong ki tang namar ka jingduk. Jingangnud jong nga te ka long ba ta kein ka jingdon ba ïarap mano mano, don ba kyrshan mano mano, lehse nga lah ban ïoh kaei kaei kaba kham bha, training ne training ba kham bha, kiba kham batai bha ïa nga. Nga kwah training namar kane ka jingïoh jong nga ka dei beit tang ka jingïoh lade bym don ba batai mano mano. Lada nga leit training sa ïoh ka jingtbit kaba kham shai kein. Ngi la leit hapoh Aunty Don Bosco ruh ong ban shna ïa kine ki mobile ban shna kumto, ngi la ïoh kato ka form, ngi la leit shim. Nga pyrkhat ha kato ba dang pyllait ei ban leit shna, u dang ïoh 17 snem. Kim pdiang re namar na kane ka lain kawei ring. Kwah ïa kane kawei ring. Ta ynda la ïoh 18 ki phone nangtei. U leit kein da la leit hangtei pat ki pan certificate na klas 10. Ïa klas 10 pat pat lait. Ha kata ba dang leit pat ta klas 8 ki la pdiang tang ba ïa ka snem jong u pat dang ïoh 17 ki pdiang.